akan ikan mas Bakhuid ni seduai nak pantai Teresia Kharbani, bagi Joshua Kharbani, kindon akan jingkot jingkia, baru nak pantai yang kesam jungki berok kawai, berbau blade trekan ran pendak penbiang, ikan jington kam, jungki kun. Nomor arpukenda. Kapur kerkumenta abagak dilupa Bashim kajing long rew Banim kajad bendrew Gabning bat kapertay Dia burom yublay Kali kapor kerku Makayu Kristisu Ha kakatengok pa barukon barmansem Bakhuid. Amen. Ka jungi e jong trai jungi u Jesus Christ. Bat ka jung e jong ublay. Lambat ka jung selok jong amansem Bakhuid. Inan rengkat bat pi baro. Ringkabat piru. Ha kene ka step kasngi bakadu jong usneam arjar apusan. Ngiyeng daga jung sngu yoblay na gabanta une usnam ubadap daga jing turku badap daga jing e badap daga jing e ga jing snai ublay yangi iway pa iway hakana ka step ngidai ban pen pau ka daga jing sngu ga jing yaw blay bat ngidai ban pej kumno ken ko hanman ko para ngilai im ba rochisnem hato ngilajan na em badu blay hato ngelai rengkat na em badu blay hato ngelai i na em ya kira gijing kurku gijing e ki baw la ta sei ha gijing em gijing klempep ko han men ko para dai lang ba gijing don gijing blay bat ngi dai gijing ya rengkat gijing u bat ngi ba dai kata gijing pet gijing khmi gijing ri gijing sumar gijing pendap gijing penbiang gijing u yangi ka ba mangi laya nilayo ban yeng ha kana ka step hakmat keduan kedepat gijing u Pamangi ngelayo ya kan ke sengi ke batamai bat ngelayo ban pen kre la de ban priang yo senam batamai de lang ba ke jing kurku ke jing u de mat ke daw ha kan ke step ko han men ko para to ken da kamen sim ka badap da ke jing sngungu yo blay ngi simbenta ya kan ke mas ke Bakhuid bat ai bang im priang yo jisu ha kan ke step da kata ke jing khoj ke danot ke jing khoj ke men sim ke jing loi jong ke jing mod ke jing perkat kat ba gidang pan kre ban peniang yu jisu ke yu kores berkum juru kat bang gidang pan kre ban peniang yu snem batmai ko han men ko para nag banta ki pop kisang nag banta ki lak ki let ke jungi token ngin pan map na utrai ublay jungi bangun pan khoj ki pop kisang jungi knang ba mangi ngin long shisha kita ki breu ki babit dor kin ban simbanta ha kan e ke jinglen yam ke bakrau nga pla hau blay badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la pop sibut da ke jing perkat da ki ten da ki kam da ke jing leklet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakrawe junga namar kata karpat ya kamaria Bakhuid kabaya isa ke te soti ya ke angal bar ke rukut pada pi ko han men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Good try to isene Good try to isene Good try
Hakanay kamas ke Bakhuid giduway na gabanta kaying kasam jong I Angela Karmau but dimos Karbani but karwengot kul gikti jengki boblay nong kurku kurdo yaki haune snam uban sawan snam arja penreu kumbau la kurku yaki haune snam arja akusan giduway ru na gabanta kemensim balaklat no jong I Brad Starwell Karbani ba I dap mentakasngi sisnam kajing klat no kajing I boblay trakan rat unai iro ya kajing jetai bom jukut hakahima kajing habeneng ngiduwai ru na kabanta kaman simbal klat no jong I VG Joseph I panjong sister Mariet I boblay trakan rat nang kurku kurdo ya sister badan rengkat bangi bad ai ya kaman sim jong I panjong Joseph ya kajing jetai bom jukut hakahima beneng kajing ngi duai ro na gabanta ki sister SBS bar khaj bat bainga sam chungki chongka Dimapur province kerpang na gabanta ka community jong ki sister hang ne hamau khlam boblay trakan rat kur kurdo ki sister bar khaj ki batrei hakaleng saudong jongka north east chungi kerpang hakane ka community Koblay badan bor ba im jinom me ubaha ke jingkha yau khon chong me melaseng labu ya ke jing sedang bat ke jing pura ya kaniam baro to ai ngi kerpa dia me ba nyeu yangi hapdeng ki jong u ha uba la shem ya ke jing dapura jong ka jing pen em ya uban reu dau trai jing Yesus Kristus khon chong me ubi imbat basan char rengkat bat me ha gajing along kaway jong omen sim Bakhuid ublay junom la junom amen
ka jingpele na kasiti ban kong uyanis Bakhuid. Ko kun janga kine kilong kisngi bakhado bat kumba pilayo singaw ba ukris lamler unsawan. Benta bon ki kris lamler kilawan. Namar kata ngitep ba kilong kisngi khado. Kilapet no nangi Henry Kim Sham lalong ki jongi. Naba lada kilong ki jongi. Ginjin dalayay ne bat ngi. Henry kilapet no. Bat kanduk pausyay bamaki baro Kim julong ki jongi. Henry yapi lapan sile do Bakhuid. Bat baro pitip yakata ngato hapi. Om namar ba pimtip yaka jing shisha. Henry namar ba pitip yaka. Bat pitip baka jing lamler kamlong na ka jing shisha. Kaktin jong utray. Nisongo Yahweh. Sam kendai punreu nobar nyospa prapusa. Nyospa prapusa. Antifon baar dekat iwai ar. Kami kat ar kat lai. One lam should try, Badaka, one lam should try, Jesus Christ now seems by. One lam should try, kitchen kya ying who try, one to one, like a dem. Jing right to my to why who try per day baro. Alakasi kerku kerteng bajing penim jongu. One lam should try, badaka one lam should try. Jesus Christ knows his fun. One lam should try, kitchen kya ying who try. One to one, like a like a dem. Dokmen kopne biru kendau bat koduriam. Raikmen piru ding klauri sapi solan kabaro. One lam should try, badaka one lam should try. Jesus Christ knows his fun. One lam should try, kitchen kya ying who try. One to one, like a dem. Akmaru try, na bau once in sharperte. Barun bishar, and riu hajing shisha badaka. One lamp should try, badaka, one lamp should try. Jesus Christ knows his fun. One lamp should try, kitchen knya ying who try. One to one, like a dem. Hallelujah, hallelujah, like you long benim. Các tin trong play kerawan long do berkelas yang sabat ni. Akitu kibala priang yau, ulai kabor berkelalong ki kunu play. Hallelujah, hallelujah, like you know benim. Utray udon rain card but p. Kabat piru. Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kumu Yohanes. Kabram hame utray. Ha kabasdang ladan kaktin, bat kaktin kaladon badu blay. Bat kaktin kalong ublay. Uladon nadu kabasdang badu beriu badu blay. Bat ulatau yaki e baro. Bat bat klem u om syam latau e ruem. Hau ladan kecing im.
But kata gajing em kalong gajing shai jong kibreu. Gajing shai katan shan ha gajing dum. But gajing dum kam semla ban penlip no yaka. Ladon ubreu balapa dau blay kakarteng jung u kalong Yohanes. Ulawan na kabanta kasaki banyeng saki ya gajing shai babaro kin yo ngej leng ba jung u dei mu kata gajing shai hanrei ulawan banyeng saki ya gajing shai. Gajing shai basisha kabapan shai ya kibreu baro kalawan sa kapertei uladon ha kapertei bad da ulatau ya kapertei penban kapertei kamsem itu yo ulawan shalaka jong kaying bad kibreu jungu kimsem pedang yo Henry ha kito baro kibala pedang yo kibangej ha kakerteng jungu ulai kabor ban kalalong ki khon jong ublay ya kibala kha nakasnam lemne nakamon jong kado lemne nakamon jong ubreu Henry na ublay bad kaktin kalawan lengdo bad kala shongsa bat ngi kadap da gajing ei bad gajing shisha bangi nilayo i ya kaburam jong u kaburam kabakum kajong ukon bamarwei jong ukpa Yohanes ulayang sakiyu bat ulapan bena dei shapang une uba ngaong uta bawan hadin jonga ulong haswa jonga namar uladon haswa jonga bat nagajing dapura jungu ngi baro ngi layo pedang ya kajing ai halor kajing ai namar ya kaan lai leng bau Moses bat kajing ai bat kajing shisha kiwan lengba jong ukres ompat judan mano bayo i yoblay laitang ukon bamarway ubadon hakasadem jong ukpa dey mau ubalapan itu yau ka gospel jong utray ka jingero yame ukres ko hanmen ko para hakane ka step kadba ngidang up ban ai kublay ya usnam ubarem jungi usnam arajar apanreu bat kadba ngidang up ban pediang ya usnam batmai menta kasngi kabalang lengba kane ka jingtho Bakhuid kabang ya sneu ka gospel jung Yohanes kalanong kaba nengkong kalan kaba iwei hadukat pra kaba krensha yang abade pi ba ngidei ban pet ya kine kisngi ki benai ki baladap ngidei ban pet ya ka jingim ka bangila im habar haundes nam barot chisnam ban pet ya ka ei ka babaha ka bangila im ka bangila le ban yai peteng ban le ya kata ka babaha bat lada habangi habangi pet kime ya ka kom im jingi kalong kaba kelan kamlong kat kum kata kamon ka jumblay lani ngiem baklay ka jingim ka jingi katba ngidang ya jos nam matmai ngidei ban penbej yaka namar ngilayo ya ka jing shai lengbao kres ngilalong ki khon jong kata ka jing shai lengba ukres namar ukres habawan sakane ka prathei ban penurlong ya ka kentin ka ba layatu lupa na ka banta junga ba jungpi sapang ka jing e jong ublay ukpa u e yang ba de pi kwa yang ba de pi bangin im ha ka jingdom kwa yang ba de pi bangin im ha ka pop den mat ka daw kwa yang i ban yo ya ka ta ka jing shai ban yo ya ka jing pen im ban yo ya ka ta ki jing e halor ki jing e lengba kajingwan long breu jong khon jong u Jesus Christ den mata ka daw ka balang ka khot yang abade pi u Christ dalade u khot yang abade pi wan banyai rengkat ban nga namar ngalai pi kana ka jing shai namar ngalawan ban long lengdo rengkat bat pi
ngau blei ngalawan sekanak pertei ban long kawai bat pi leng ba ka jingwan leng do janga deir mata kadau haba pisdang yau ne usnem ba ubat mai usnem arajar panreu towan ban yai senda ringkat bat nga ba pin yodap da kata ka jingshai jonga ban pin yodap ya ka jing em jung pi ka ba man la kasngi da kita ki jing e halor ki jing e ki bau bleu la kular ko hanmen ko para ka nei ka dei ka sur ka jing khot ka jung blei yanga ba de pi ka nei ka dei ka ba shisha ka ba ngi dei ban pet how ne usnem uban sawan usnem mo bothmai uba mangi ngin priang menta kasngi ko hanmen ko para haba ngi pet yala ka jong ka jing em haba ngi puson ya kana ka gospel ba menta kasngi kumbang ong meni yole se manga ban ma phi ngim itu ya une ukres jungi ubadei ka jing shai ngim itu yu yole se how ne usnem ubamanta barochisnem yole se ngim la ban pediang yu ha ka jing em jungi yole se ngila kanta yu ha ka jing em jungi yole se wala dangi la itu yu wala dangi la yo yu wala dangi la yo mad yu ngim kwa banyaj ringkat badu yole se kine kila jia hakine kisngi hakine ki bnai blada jong ne usnem arjara pusan hanrei ko hanmen ko para da ka jingkermen pada kata ka jingej kam ya kata ka jing shai ka ba kures ulawan ra bad kita ka jingai e ki ba kures ula ai hanga pada pi token ngin pediang yau ne usnem batmai token da kata ka jingkermen ngin ya chakmat rengkat baru kres ko hanmen ko para sak epat mamanga mapi ngidang pej ha ka jing em ga jungi sak epat mamanga mapi ngidang kwa ha ka jing em ga jungi haba ngilayo ya ka jing shai ha ka jing em ga jungi haba ngilayo ya kata ka jing shisha ha ka jing em jungi haba kata ka jing e ga jung blai kala don ha ka jing em junga bat jung pi sachen ko hanmen ko para token kumba uyonis ulawan ban penbena ulawan ban khot yang abade pi bangin pediang yau tanglada mangi ngin pediang yau ngin yo i ya ublei ukpa tang manga mang pi ladangi pediang yo kres ba uyonis ulawan ban penbena tanglada manga mang pi ngin pediang ya kata ka jingshai ka ba uyonis ulaperta ngin sa yo i ya kata ka jingsuk ka ba ublei ukpa ulakular hangi ko hanmen ko para token hargane kasngi ngin pediang yo jisu haga jing em jungi kum kalanti ka basisha ngin pediang yo jisu haga jing em jungi kum kata ka jing shai ka basisha ngin pediang yo jisu haga jing em jungi kum kata ka jing e halor ka jing e ka ba ai bor yangi ka ba pan khlan yangi bat ka ba yalam lanti yangi ban em ka jing em ka ba thamai bat ka ba khamba ban yaune usnem arjar arposan ko hanmen ko para token nginduai ber ngin IT la de ha kres ha kane ka klebmat ai bot rai blage ni lengba ka jingdon jung kres unang ai bor nga ba de pi nginang yo shu ya kata ka jing shai nginang yo shu ya kata ka jing shisha ha ka jing em jungi nginang yo shu kata ka boit ka bor bat ka jing e banang em ka jing em ka bapura and you're your Jesus Christ. Nom la nom amen. Nhìn yen nhìn plai là cái chong cái ching ngết ngà ngết Hau blei qua den borbaro non tau ka beneng ka kendau Padahal Jesus Christ pun memarwai jungu utrai jumi Yau belapun nama sim Bakhuid Yau belakana ke Maria Jesusi Yau belasala benye po Pontius Pilatus Lasana penayu layar tertebu Layar segibiyam Agasni kebalai pemipad negibiyam Ulakir sebneng Besang skemanu blai kupau dan borbaro Nantawan wanpat bendesar kibahim kibayab Nangai hau mensim Bakhuid Hakabalang Katolik Bakhuid Hagajing selok Bakhuid Hagajing mamad Bakibop Hagajing ipat kado Hagajing imbong cekut Amen
và lai spa prafusao Toduai ko para baka jing knya junga ba jong pi kan long ba pedang hunak madu blei pa badan bor baro to try peding jing kinya nek ji jong pi na ga banta ga jing ro ba borom ka teng jungu ka jing man toy ngi ba balang ko jungu baro ko wei ko blei ko nong seng ya ga jing man ne blei ba shisha ba ya ga jing suk to ai ngi karpat bada ka ne ka jing trua ngin la ban ai ko ngu ka dem kabadai hak hame ubakrau ko buram bad da kaba yo banta ha kane ka jingmaya bakantang an pan tli yangi dasisha ya hakadanot bad kamansim daw Chris utrai jongi amen utrai udon rainkat bad pi to kentiu yalaki danot tong nang utrai ublay jongi Basong hok bat kadai da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jongi bat ka jing panim yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakut ko blay badan bor bat bom chukut namar ha ka jing maya jong ka ktin ba kabalawan lingdo ka jing shai bat mai jong ka borom jong me katan shan hakikmat jong ka danut jongi knang ba kumba ngi lai thu ya ublei bapau hangi en kring ro yangi lengba jong u ban e ya ki ki ba ngimla ban yo e ba namar kata ringkat bat ki angel bat ki arkangel ki khats em bat ki hima bat baro ki pat belen bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki ruai ro ya me ban ngi pen bana klem sange Bakhuid, you try. Usim don boru lengi pai. Bedeng bat berteki yang wailan. Gajing ya rosana. Usana syajong tam. You play your sana, kajing yaro you tabawan, anam bada kerteng utrai, bedeng bat berteki arwailan, kajing yaro sana. Dasisha melong bukhoj kotrai katamay jong gajing khoj baro namar kata ngikirpat yame topen khoj pen kentang ya kine gajing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki
bakin kelalong yang kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya kajing sha sutam ula shim yokpu bad gbaingu yame ula kedia yu badulai halag sendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kecukur kom endala la yabam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ulai halag sendran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam chunga jong ga jutang batmai batbom jukut yak ba enpenme na ka banta jongpi bana ka banta ki babun na ka banta ka jingma be ki pop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bam yule uku Bangi dina kare kakuri Ni ben na kajing yap jong meko trai Tata du namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok po jong kajing em bat ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babit ban yang akmat jong me bat ban chakri ya me da kebas ngi red ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mo kres ngi long ki ba lapan yetali ka wei da umen sim Bakhuid token mau ko try ya kabalang chong me kabala priang hasat lak ka prathei ba topen jana ya ka ha ka jing e ringkat badulio ukpa Bakhuid jungi ubul bet u bishop jungi ka kan hon ki bishop bat baro ki lengdo token mau ya ki shakri chung me i VG Joseph i Bresarwell Kharbani i mei pa ki henmen ki para ki bainga sam jungi baro ki balklat no ki ba mela khot salade na kane ki prathei tai ba ma ki bayalong ka wei badu kun jung me ha ka jing yap kum ka jung u kin yalong ka wei ru badu ha ka jing me pa jung u to kan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot hia da ka bakarmen ya ka jing me pat bad ya baro ki balklat no ha ka jing isnei jung me to pdiang yaki sha ka jing shai ka khmat jung me to isnei yang ibaro ngi karpat ya me maringkat bat kamariate soti Bakhuid ka kmi jong ublei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki blapen sng bhai me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bagini ro bat pandon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame ubleu pa badan bor ha ke jing long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bat ke jing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi dau nong penem bat kumblah hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jong me kanwan kahima jume kalong kamon jume ak khandeu kumba hapneng toy ngi mata ka jungbam jungi kabahala kasni batama yangi kerangkang jungi kumbang rogi ma bi ke belas ne yangi badwad yalam yangi sha ka jing panchoy henre de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jong me toy jing suk jing san ya kisngi jungi
Knang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing ya da na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bad ke jing wan pat jong nong panem jungi o Jesus Christ. Namar kacung me kalong kaima, kacung me kapor berka buram, junam la junam. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanroi yaki jingai jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ka yaki jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me bin babasan shar junam la junam. Amen. Kajing sukut rai kan barabor rengkat bat pi. Rengka bat piru. Ongin yet rai ya kadak kajing suk iwe ha iwe bat kajing suk bat pi. Ko kunam bro jong blay, me bakit na kipop kaperte. Snow sene yangi Ko kunang pro jong blay Me baki no ki po kaperte Snow sene yangi Ko kunang pro jong blay Me baki Hakme ukun lang broad jong blay hakme ubakit no yaki pop jong ka pertei suk yang igi blasakot sha kan ege jeng kawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam sung ha ka man rong apo ka yeng ge jenga han reis ong tan ktir ka man sem jenga kan sakya i kamat bekas nama Kris kan ribet kan lameni sha ka jeng em bom juga. Amen.
Jing im me ai Mamar jonga Batangam lagu trai Klem da terwa Laka jing im sngongu Warlang aduk kerdu Aduk esngi kadu Namar jome Naket kajing isne Namar jonga Lasna melatese Halor dinkna Igai sitom banshan Ya Rab dinkna banba Gad bagi ruangan Namar jome Kadai donut bame Namar jonge Mensim basmat yaine Gungka jome Mensim om jujai pde Baklem jingle menle Ganle badai banle Namar jome Jajar halaka jong kedanut Nginang ai Kejing sngongu Kejing yarok Kejing kublai Kejing Ni ai keburam kanam Kejing mane Kejing Ya utrai ublai Ublai ngi Ukon bamarwe jing u Jisu Kris Emmanuel ublai badan rangkat bat ngi Kaktin kebaloleng dok Bad kelasyong sa bat ngi Yau bangi layo pediang Haka Eucharist Hakane kastap Hakane kapor Ngilayo long kawai Badu Jisu Da kata kajing long dok Kajing long senam kajing u Ulawan bansyong bansa Haka danur kajunga Bad kajung pi Haka jing im kajunga Bad kajung pi Haka jing long dok Kajing long senam kajungi Den mata kedau ngidang IT kain Ko hanmen ko para yala deh u Ai ba kene kajing wan jung Jisu Haka danut Haka mensim haka jing im kajungi Kanang ai boring Kanang panklan yangi Kanang pansloring Kanang ai susu yangi Kata kajing syai Bad kajing sisya Banang la susu ban im Kajing im Jong u Haka jing im jungi Baman lakas ngi Da kajing kermen Hau Jisu Ko hanmen ko para Token nginduwai Ya kena kejing duai Jubilee Jong senam arja rapusan Ko kepau bahabneng Tuai bagajing kebamel ai ni Hau kun jungme Jisu Kris Wahan men jungi Bad katelik ding Jong kejing Xbon Kan kelang hagidanot jungi Dau men sem bakhuid Kan kersubyang hangi Ya kejing kermen bala kerku Na kebenta kejing wan jung kahima jungme Tuai bagajing jungme Kan penkeladu ringi Sa kenong lur lengka Pomju syong tat Ban bet Sembai jong gospel Sembai Kan penkeladur Na syapok Ya kejajan real Pada kepertai Mariang Rok away Haga jing kme elenti Bati kena Ya kebeneng bertemai Pada kepertai bertemai Wandai jong boman lawing no Keberam jong me Kan tensan junom Tuai bagajing jong Jubilee Kan kersubyang hangi Ki program jong kajing kermen Ya kajing angnut Pat ketia jingkan sew hapeneng
ai berkata kecing ai kan senfriang kecing kemen kecing suk jonong suspa jengi asatlah kepertai Shame ko blay jengi kepala kerku jenam kalong keberom kecing ero jenam Amen. ba jengi ba leng kalong ko keteng jume Kawan kema jume kanong kaman jume hakendu kumba bening Tuai mentai jingbam jingi bahala kesni Watuma bingi kerengkang jengi kumbang rogi ma bi kebles ne yangi badwa dia lam ni saga jing pansoi handre depan la jengi na kebasne amen kublai ko maria kabadab da kecing ai putra dan batpa bala kerku ya pa na pedang kentei bala kerku ya sok po trong pau jisu ko maria Bakhuid yo kami jong lei kedua na kebanta jengi kenop pop menta bar por kecing ya kecing amen Kaburam hauk pa badakun badman sem Bakhuid kumba kalalong kumba meningkong kumjum ta barabo jenam la jenam amen dong ini aduai doai bagi pa jong me ko try ya kiba me layalam bad ai bor habun kirukom kin yomat menta balawai ya gajing ej bapan kia jong me bakumta enda la kershan ye ki da gajing pentengan jong ki e ki batang sipor kin ya le teng e da gajing shania ka bakam kraw ban yo ya ki e ki bane jinom daw Chris utrai jungi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piru. blai badan bor baro unkur ko ya pi pa badukon badman sem Bakhuid Amen. Tulis suk ej basikri try da gajing emba baha jong pi. Isongo yau le. Nombar lai pu kendai. Kia tu penageleng syaki lumbat syaki tem. Baya usim kisim la kamenta Bethlehem God bagi nong ablang alum ban sumar yaki jin rimen mi akmin abneng iangel kirwai Pia tu nageleng syaki lumbat syaki tem Baya usim kisim la kamenta Bethlehem endaki yo iakane kidem ngon kidwai bat kimane baroki le banwat ya utrai Ia tu pen nageleng syaki lumbat syaki tem Baya usim kisim la kamenta Bethlehem Kaburam hauk pa berkun musim Bakhuid Kumbalong meningkong kumjum mata berabot jenam la jenam amen Yang nyeroi Tuhan Yesus Kristus jenam la jenam amen